Entah kalau trik ke Jeff. Aku are nongkem iman jeruan. Oh iya lam jeruan mana? Keren mana kan? Biar kayaknya ru. Karena suai melengkung itu. Nung ilang curai Desmorjeri. Jesus,
Kalau kita kesel mami. Oh, tukang perubahan. Kita khot arpulai hadu arp kendai. Tu pencak skor tu sngoru ya ka ketin jonga. Tu ngap bat tu sngo ya ka jingkren jonga. Ubalur ujulur klem daput ban ben. Uju khle ban shan klem daput ya la ki dawlengot. Habau la moy ya ka sla jongka umbet ya uketsa. Bat pen sapret ya kumin. Bat tep ter you go, but you go barley, hakajaka balakre, but you go spelt, hakarud jongka. Namaru blay jong u yalam ya u, hakabadei uhikai de ya u. Namar ya ketsa om ju shok da ka tiar shok kabanep, lemni om ju pentelun ya ka shalentem halor kumin. Nreyu ketsa la shok da uding, but you kumin da uding shok kaba. Yau kau kepu juput terlihat, namar om yai syok ya u, bat laki shalentem kali jong u, bat ki kulai jong u, ki pen sapret ya u, penban om ju terlihat ya u. Kaniru kami nau try ki pain, uba pela hakajing sela, uba krau hakajing stan, bat kabakat do kalong nakasiti kinong room kalau nong kabakat way kadakot kabalai fulai. Kajing jeliu ba kajing kenrei spa kajing start bat kajing tip ublay akat nu bakita kijing kut bishar jong u kilong kibam la yetshu bat kita ki lenti jong u kibam la but shu ublay unkerku eka bapuli bat syashkor ka ketin ka jong ublay ngini phai shu ublay ha kajing duai sashi sin pan atrai ublay kupa jongi ubah neng ublay ubah khuj ublay ubolong uju menin mentabat syadu ki babam jukut ngidap kajing aingu ka bakrau yami ablay ba me penla yangi kum ki khun ki bala siu spa ki jongme ya ka bangila ban kiu ka ying ka bakentang ka jongme hakani ka no phai sngi jongani ka sngi ka bakrau ka jongme Ni aingo yami ka jing donan kat ka jong me lambat ni iwei kum ki khun ki jong me hala ka jong ka rempe ying bat ka jong ka balang ka jong me ablai ma penla ingi kat ni bangin wan man syakri la lut yami hakum ka ni ka sngi ni sngo thu atrai bangi long ki briu ki batlot bat ki barem ki briu ki batlot bat ki baduna ha ki babun ki liang enrengi sngo thu pat atrai bangi la ban im ban yat hadu ka ni ka por ka ni ka khlep mat Dei namar ka jingker khu ka jong me bat kham tam e ablay bingi la ban kiu ka ni ka yeng ka bakentang ka jong me ban yai syakri ban pendon burom ya me ban thau ka duan ka jing aingu ka jong ya me bat kham tam e ablay bangin pendon burom ya me ublay ba im bat ublay ba shisha ni aingu ya me la ka jong ka balang ka jong me hang ni halum siap atrai ya ka bamem simle eno ya la ka jong ka balang kum ni ba ka long atrai din ka jing it bat ka jing is nei ka jong me ngimla khlem da aingu ya me bamem ri me la sumar ya la ka jong ka balang nadu ki rempe yeng bat iwei pi wei de khot jong ka nadu ki nong syarai jo ka balang ki pastor ki temen besan ki de khot ka committee balang ki long kpa ki long kemi ki khun samla bat ki hep ki bered lu atrai ba ki long kum ni kum ba ki long de na mar ka jing ker khu ka jong me ba ki ru ablay ki sngu thu ba me malong ublay utrai bat u khli jo ka balang u ba ya lam ya ki jing im ka jong ki bat kum ka balang hi barok ko we kum ni kum ba ka long ni aingu ya me na makani ka por ya ka ba me ai ngi ban syakri ya me bat ni wana khmat jong me ba men long kat lembat ngi ka ni ka por jo ka jing syakri ho ni aingu ya me ba mela dan kat adu menem step lemak jing syakri ki babun lemak balang lemak ki seng ki ba pher ablay bat kumju ru ki bangin nang yo akani ka sngi bat ki sngi ki por ki banang wan ni duai kham tam akani ka por jo ka jing syakri habang ya don langkum ka balang ablay ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhut ka jong me ni duai ba men long kat lem bat kani ka por ka jing syakri ni long tang ki briu ki batlot bat ki barem nrengi wana khmat jong me bangi smol thu bangi wana khmat ke selajat ki bakhut ki bakrau ki badon bor ki jong me bangi tip try ba me melong ublay hi uban ya lam uban putin ki jing im ki jongi bat de mami ubadon hakani ka jaka ba ki jaka baro bat hi bangi wana khmat jong me ngi smol thu bangi wana khmat jong me kalong ka por ka bakentang ka por ka bakodor ya ki jing im ki jongi shimet bangi wana khmat jong me
ni duai ba men ya lam ngi lembau men sim ba khut jong me pakawai ka benta jong jing syakri ka bangin yo akan ka por ablay kan long ka badiang hun akhmat jong me kin long ki ba iubi ki ban kiu sat ka khet ka jong me ablay bakan long ka bor ya ka jing im ki jongi kum ki banget ha bangi yat ka wei ka sngish ka wei pat ho try ni duai na ka benta iwe pi wei de khot jong ka balang ka jong me hang ni a try apdeng jongi ki don ni pengiwan akan ka por kat lem ki jing kit ki bakhia kijing shitom kijing pang ki babun ki bangikit ha kijing long briu ki baman ka sngi nama kijing tenju ki ba me ding jong ni ka perthai ka ba ke saudong yangi ha ka man ka sngi man ka por kijing im ki jongi la ka long hangi chimet la ka long ha ki yeng ki sem la ka long ha ka trei ka ta ha kijing pulie ki benta baro ka bangidon ha snong ha thau bat kumjuru atrai wat la ka jong ka balang ru ablei ni la ba dia kendu sibun kijing kijing im ki jongi ringi aingo yame bangi don ublei ubakum me ubala penlong pada ubala pentau yang i hakadur ke jong mehi ubat tip ubayu i ya ka jingim ke jongi bat kham tam ubayu i ya ka do nuot ka mensim ke jongi ni duai ngi kerpat emi ba men long rakat lem man ya la lu ya peng ni ka por ke jing syakri bat kum ka balang hi ablei ni duai haki benta ki babun ki baka balang ka jong me ka don ban pendep atrai ni duai kerpang na ka bentai pastor ni duai kerpang na ka benta ki kita men besan kum kinong syarai jong ka balang kita khot ka komiti balang baro ablei nungkat lemba ki yeng ki sem ki jongki ba menang kerkhu ye ki ha ke jing im ki jongki ba kinang laban pentulun ni ka kam ka jong mi lang ba ka balang ha ki sngi ki por ki banang wan ablei bangi tip bangi smooth thu ba dei tang ka tin ka jong me ka jing shai ka gospel ka jong me kan long ka bor ha ke jing im ki jongi kum ki banget ha ka perthei ka badan ka teng ki jing kulmar ba ka dan kam ya ka jing pensyai ka dan kam ya ka jing pen im bat ka jing suk ka bawan tang nami ablei ni duai ngi kerpat emi ba menang kat lem ba ka jong ka balang ya ki seng baro al ka jong ka balang nadu ki je seng kena ki je seng samla ki je seng kentei kerpang bat kumjuru ablei ya ka balang hi baro ko wei rengkat lem bat ki je seng dong ki badon al ka jong ka balang ba menang kerkhu ya ki ba ki rempe yeng kristan baro ba ki nang mat ya ka jing kerkhu belai ka jong me na ka wi ka por syak wei pat bangan duai kerpang ablei na ka por na menta ki tu ki ba pang ki ba sitom ki ba mla ba ni kiu ka yeng ka ba kentang ka jong me ka ka por bat kumjuru ki bam simla la ru atrai ban kiu ka yeng ka jong me nama ki jing pang ki jing sitom ki ba ban ha ki jing im ki jong ki ni duai ha ka por lengkat lem kum ka balang hi baro koi ban bu akhmat jong me ki jing duai ba men kene ra ka kti ki jing pen khia ka jong me haki ha kanu ka benta ka ba ki don namar kam don kanu ka benta jo ki khotmet ki jongi ki bam tip nami ablei namar ya ka wei pa ki khotmet ki jongi la tho ka kitab ka jong me bat de mami ubala penong bat wala tip ban bu bet bu renti ki ni duai ya ka kti ki jing pen khia ka jong me ka ban kta hakim hakani ka por wala ki don haki jong ki yeng ki sem bangi ngau thoru bukum ka balang ki ai ka ni ka live broadcast ru atrai wala ki don haki yeng ki sem ki jong ki la da ki pet ba ki khmi ru atrai na duai ablei ba me men kner ka kti ki jing pen khia ka jong me haki khot met ki jong ki bat kum juru don na pleng jong ki ba don ki jing syam ki do nuot ki men sim ki jong ki ni duai ni kerpat me men surpai surput ye ki ba men kta ye ki ru ablei ban ai ka jing suk ka jing tengen bakin ngau thu ba me melong ublei hi ubat tip ubayu i yang iwei pa iwei ablei ngaduai ru ablei ha kanika klep mat na ka benta kitu ki bala jingai no ala ka jong ka balang na ka jong ka sem ba ki la ya ki jing kan oi jong kanika perthai ka ba ke saudong ka jong ki atrai ni duai na ka benta jong ki don na pleng jong ki bala ngop ha ki jing di ki ba kerni ki ba bun jong kanika perthai ka ba ke saudong ki la ban jong long how ki drugs ha ki jing di kiat ma ki ba bun ki jing im auria ru ablei ni duai na benta jong ki ablei ba me men kta yaki ba me men pen sngo yaki ha ka por hoat kum ki bahye ngasem ki bawan ban syakri me ha ka por ni don ka jing su khia na ka banta jong ki ru ablei ni duai ba me men sngo men syashkor ki jing kerpat ki jong hilang baro ha ka por ni ai ablei ya ka ek baro hakat kum ka jing alam ka mon ka bakhut ki jong me kerkhu pen kentang ablei ya ka por ka badang sa tadama bat klet ki pop ki rengkang kilat kilat ki dona ki babon ki ban pen sosi me namar kini barok ni duai ngi pan kerpat haka kerteng ke bathiang tam ke badan bor utrai no pen imjing Jesus Christ ngi pan amen kini ke por ngi yo ya ke jing pendep ki kam jong kepala
Ningkong nakaliang kabalang ni pediang sungau bahabat ni penpau ka jing sungau ya itemen besan Dr. Harbert G. Lingdo ibala pediang sungau bahaya kani ka jing penbaik jong kabalang pansam ya ka khubon ka tien ka jong blai apdeng jongi lingba kani ka no faisngi kumbala duai ngai skambo blai ndar kat lam itemen besan ka khubor ya ka bangin saya sungau kalong ka jing mentoy ba ka jing kerkulang na ka benta jong ilang baro ni tiang sungau baharu ye kurim jong i blai don lang ha kan ka jing sakli ka jong i ka jing don jong phi kalong ka jing singa yang i kom ka balang ki jing pen bana ka jasangan thai kalong tang suai ka ni ka jasang wat inong kran ilong ikong paidolin nong lai ha ka jasang hindi service ha penthong kra la shibet ha ka por sau buji inong kran ilong master penskam kharlukhi ka jasang jong ka senior Christian Endeavor Society kanlong la shibet hangne yeng mania ka por sau shiteng but kadairu ka jasang biset jong ka senior Christian Endeavor Society Golfling ha English service ha khandailat ha ka por sau buji o sau shiteng kadai ka jingasang jong ka sacrament ka jing khawai trai ki jasang dong ha ka pon reu buji hagadong lom siam mingi ka jasang galong yeng jong Mrs. IF War inong kran inong Mrs. P. Kenter hagadong lom siap pedeng ka jasang galong yeng jong Mrs. Diana Lengdo nong besam inong kran inong Dr. Mrs. Miranda Blah hagadong lom siap sengi ka jasang galong yeng jong kong Rialda L. Penlang inong kran inong iba Sefanaya El Rabtham hakamet balang kata arfusan tarik kadai ka jasang pidang balang bat banweng suspension ban pulis dang bat duai ilong master ban tailang donman ban keli jing keli teman besan LA Dakar ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong ha ka singi thodieng hangni heyeng mani ha ka por nyau beje ha ka ni ka si sejain kata art pratareng kadai ka jasang pidang reu khon ban pulis dang bat duai ilong master kraw ku par pongro ban keli jing keli teman besan FM Khasentil ha ka ni ka si triban wan kata ka art phandai tereng kadai ka jasang sakramen ha ka por shfau shitang menstam ka jingpen baptis ban pulis dang bat duai ilong master pensingan NCM ban ha ka jasang ka shibaji ka jing khawai trai ban pulis dang bat duai teman besan LS nong si ha ka ni ka singi trai ka ta ar phandai tereng ha jasang jong ka Junior Christian Endeavor Society halangkarding branch ha ka pon nyau shiteng kadai ka singing festival pat hangni heyeng mani hakapor nyosipoa mestep kadai ka singing festival ani galong ka jingpen banana kalyang jong ka Sunday school ka scripture examination arhajar arfusau kanlong ha ka arfu fratarik u September arhajar arfusau nadu ka por shibaje hadu saubaje janmir nakabenta ka kardan primary hadu kelas rangba itu kibadan ha langkerding kisungau bahaban lej ha langkerding menyele ya ka exam juki bat kiba don hangni heyeng mani kisungau bahaban wan menyele ka exam hangni heyeng mani tinakabenta ki kelas cradle roll bat infant department ka exam juki kanlong hakan reu tarik Oktober arjar arfusau hakapor balong Sunday school ta kilong ki jingpen bana jing aingu ki bangilalum haka khasan tarik kilong
Tuhan ya Tuhan. Au blei baluk paha jongi ubahap neng. Idap nang daga jing singau ngo kaba krau ya me. Ya kaba me melapan la yangi upai langu joma. Kan ni bangin yok ban rong. Hagani ka ying kaba khut. Kaba kentang ka joma ban yok ban siakri ya me. Pat kham tam ban yok singau ya ka kaba me dan. Ban keren na pleng jongi. Lang bai teman besan isyagri wa kodor ujoma. Ya ba milawan ra hagani ka jaga. Naga banta ban sam ya kubor yang kajim penem Ngiduai ya ka ba minis nai. Ya ka ban pensle ya lau jong isyagri. Dumen sim ba ku ujoma. Bagi ke baro ka bangin yo. Singau hagani ka por. Kan long ka jing bam ni ka jing em ka jing ka jing kerku yangi ha ka jing em ka ba manas ni bangila ban tem bat ban IT ya la ka jong ka jing ban sia keriru ya mi kat ba ki sni ki por mi dang ibet ban bu yangi asla jong ka ni ka kendau si kan tin ro i phai sia mi ha ka ni ka por na ka banta ini ki jing ai kibaret ki jongi na ki jing kerku kiba me the ha ka jing em ka jongi ha ki ying ha ki sam ha ki kam ha ki ti ki jongi rai ngi da duai wan la ki la long kibaret ka nun rei nge sam lang ba ki jing kerku ki jome roi ki na ka banta ban pandan kam na ka banta ka buram bat ka gerteng ka baku ke jomai dus nyau yangi hagani ka por batu isnai ban pediang yangi ki jing duai badi ki jing kat pat ke baret ke jongi inang pop map klet kila jilen ki pop ke bamisyam ke jing em ke jongi namar ka gerteng utrai ba unang penimba i jongi Jesus Christ Nazareth ingok gidam ngipan menta segi bom jikodro amen. Inang ay peteng di jing syakri ka jong iublay. Ini ka pon siya bangin yo ni ka jing slok nakaktin ka bakut ka jong blay. Ngin yarwai lang hakasur ka jing duai. Ya ka jing ruai ka ba shispa arpunyo ba shispa arpusan. Kumen sim ka jing pentamai. Ahyar da ka bor bakraw. Pendu ru ka boj usajan. Ka jing sniu nang ito lao. Ya kal beneng atrai tupa. Ya ki nong pop ban penim. Ai ngin sngau ka ktin ka jong me. Isnei kenrat ai ngin im. Ka jing ruai ka ba shispa arpusan. Bat shispa arpunyo bat shispa arpusan ka barim. Ahyata kapor bakrau penduru kapuju sultan
try boleh kupa jengi paham neng ni aingo ime kan ka por me penla ingi hadu kat ne kan ka klip mat lembaga jing syakri ke jongi kan ka por syabu syakri borit ujong me un plai ka kubor ka ktien ke jong me to ai bagi ktien ki bami nakasintur ke jong u bat ke jing puson nakaktiin ka bakraw ka jong me jong usyakri ujong me bat yangi lang baro kinlong ki bat yang hun akhmat jong me tengu jisu trangi pan amen hakabanengkong ngamla bat aingu yu blay bola penla yanga bat yangi lang baro bangini syakri ya ublay ka ni kapor na ai khu blay ya phi nakaliang jonga ba ikurim jonga bat kaying kasem hakakerteng ka bathiang tam ka jong try bat onong pen im jongi u Jesu Christ bat nga aingu yu blay bola penla yanga bangan yo ban shim ka ni ka benta hakabangan nayang hapdeng jong phi kum kabalang hakani ka no phai sngi jong ni ka sngi habanga perkhat habai temen san ilapen kan mau yang abangan shim ka ni ka benta ngala perkhat ke ka benta ka ba ngan shim rei ngala phai shu blay ke jing duai bat ublay nganget scam unia lam namba umensim jong u hakani ka por napen pau ke jing sngongu da ka mensim ke jing sngorit ya ka balang ka bala ibet ban pensiat ikani ka benta hakiter peng ki batlot ke jonga ngasngu thu ngamlong rei nasipun ko ngu obet bat nganget ublay hi unia lam deng jongi ikani ka por ka benta jong ka jing slok hakani ka no phai sngi kalong ka tu ka benta ka bangla kren ngala puli ha ka sedang menne bat ka benta ka banga ai kerteng ka kalong ublay ka jing start bat ka jinget ublay ka jing start bat ka jinget ka bala pensyong dong rim na ka kitab Isaiah kala nong ka ba arfu pra ki dekat arfu lai hadu arfu kendai anum puli lot ikitu ki dekat ndrei tangkat tu kan ni ki dekat ki ma kwa yangi bangin puson hakani ka por ka dekat ka ba arfu lai ka ong sa sisin pat ngan puli tu pensya skor tu sngoru i ka ktin jonga tu ngap bat tu ngau ya ka jingkren ka jonga ubalur ujulur klem daput ban ben uju kli ban chan klem daput ya ki deulengon ka khot ka ba apun riu namar ublay jong u yalam ya u hakabadei uhi kai de ya u bat ka khot ka ba arf khandai kaniru kami na utrai ki pad ubafla haka jing sla ubakrau haka jing stan para bangi biet kani ka parsi ka bangi puli haka ni ka kitab Isaiah syapang kata ka rap karyang kabalong ka jing maham bat ka jing kular ya ka Jerusalem kababatay syapang kata ka jing start ka jong ublay bat ka thauti kana ya ka jing adai da ka jingeng kani ka phang ka pen kan mau ya ka dur jong tau nong rep ba upun don kam ya la ka jong ka jing start kumba ublay upun don kam ya ka jing start ba ka jing thau ka ba bania hakabaya dei bat ngi kum ki khun ban riu ngim la ban len menta ngi im hakani ka juk ka bala peniat yangi da ka jing ya state jo ka start science but technology lembak ki tiar ki tar ki bab thamai haki ba bun ki liang ki ba layarap bangin kham suk kham smong thu bat syampang nadu ki ki barit tam hadu ki ba khrau tam hakani ka perthei ka banga bat ma phingi im penban ngi dang yak sat hi kham tam kum ki bangen haka jing im ke jongi ki babun hangi ngis ngo bakata ka jing start science bat ka jinget kilaya long mar persya iwei henry ngin ngo thu bakini baro ar ki penpau ya ka jing start ka jong ublay haki babun ki rukom na babaro ki jing shisha ka jing start ki wan hi na ublay ka kitab Isaiah ar pupral nong ka dekot ar pulai hadu bakanda ar dai ngin yo i ya kani ka jing ya thu lupa jong ka jing shisha nadu men barim ba ka kren ya kata ka jing adai hapdeng ublay ka jing start bat ka jinget ngila ban smong thu ba kite ki por hakabalat ho ya kani ka kitab Isaiah ki jiu ki padlang ke jong ublay kila shania tang hakata ka spa ka bor ka jong ki nong Egypt penban ki klet no yo tau nong pen im ujong ki ubalaya lam ki
Day kan ni ba uniu nong ya thu lupa uda ai kata ka parchi chapang tau nong rep uba yo ya kata ka jing tip ka jing shampang ba ka jing shania lingba ublei uba ai ya kata ka jing start ka jing sngu thu kat kum ki ayom para banget bi kini ki dekhot ki pen I hangi ba ublei ulong kum uta unong rep uba start uba tip kum no ban pen khre ban thung ban ot hakapor ka badei upendan kam bun kilat kilenti laki por ki ayom haka jing im uyai trei da ka jing thmu bat haka jing janai jong u haka bakumnu ka ayom ot ka ayom bet ka por ban teliat da ka bangila ban shania haka ta ka jing start ka ba ublei uban lam lenti yangi da ka jing thmu shaka ba bha ka jing shisha na kini ki dekhot ka long nungkong bangin shashkor ya kaktin ublay unong rep kumup kaparsi hangni labatai ya kata ka jing jeliu ka jing shisha lengba ka balur ka ba bet bat ka ba syoko ya ka jing nang ka jing tip bat ka jing la ka jong nong rep ka lawan na ublay ubalaya lam bat ubalay hikai ya u bat ukhun benriu kini ka jing la ka jing start ki penpau balasun syar hi da ublay kumba ngi puli ka kintin ka penkut ka dekhot ka ba ar khandai ka ba ong kani kami nau try kipat. Kani kami nau try kipat. But syusyu niu I. Badan ru hang ni. Ya kata ka jingle adakar. Hakaba kumnu unong rep utre. Halor ki lengka. Bat ki jingtung. Dakaba ulur ubet. Bat usyok kat kum ka jingdawa ka jong u. Kani hi ka penpau ru kumnu ba ublay. Ula ban le. Haka jingim. Jong ukun benriu balong manga bat mapiru. Kini kihikai lemba ka nuksa ka banganget mengilang baro ka bapenken mau yangi kumno ba ki kimi ki pa ki sneng ki krau yala ki khun haba ki dangrit andre anda ki lahe ki yalam ki petin ki da penbet bat ki aimen sim bansan ha ka badai kumba unui unong rep ulur ya ki jingtung nang ta shu ru ki kena skul ha ka jing puli ki jong ki ngiu I ba unong hikai utip ba ka no ka benta usyim ban penbet bat uai mensim ya ki kena skul ki persang ki nongi kai ki persang ban yarap ya ki kena skul bakin pulie bakin minot bakin tracitom kumba unong rep ulur bat hakaju kapor ki datip ru lanu ban ai ya kalat bakin la ban smuthu bakin san kumba bet lembat ke ban syok ke ba hakaba unong hikai ru ju thombor la ni upun bor henrei u yarap hakaba kinte cakata ka jing smuthu ba ka jing la jokish kena skul nang ta ka weipat ka nuksa ru kalong haka jing im ke jongi kum kibriu wat hapdeng kita ke jing tenju jong ka jing im ngidon hakata ka jing lur ka ba wat langi sngo bangin du bor penban ha ublei haka ayom ka babyang kan wan bangin san bangin seiso kabalam sikilat kibat thamai bat kibadap lagi jingkerku namar kata para bangi biin lemak ini kita khot haka kitab Isaiah arfufra niu I ba ublei u ai mensim u inspire yani bat u hikairu ya ka jingdon benta ka jong u haka jing penlong jong ka di ka perthei ba ka jing penlong yang a bat yapi namar kata ka jing start science but technology kala step ha ban yarap yangi khams bangin khams nguthu yakane ka perthei ka bangin im bat saudong sokun jongka nilaya wat nilaya khmi bania bat syamru bon ki e nila syampang kumno ban pendan kam haka jingmen toy ka jongi bat haka ju ka por ka long ka badan kam bangin nguthu ki longmu ki ba penjat pan kawai pat ka bangi phai chaka ktin ka jublei ladang ipai ke kitab Deuteronomy kalau nong ke ba arp khandai ke dekhot ke ba arp khandai ke ong kini kintin kita ke ru ki bari ki dei ki jong utrai uba ublei jongi henre kita ke ru ya ki balapau ki dei ki jongi bat jong ki khun jongi hakata bangin yo le ya ki ktin jokani ka hukum baro niyo I badan nakaktin ke jublei ke penpau ba ublei upen pau hangi baki ki ba ublei ulabu kerpang yangi bangidang dei ban yai wat bat bangindang yai syam
Namar kata ka jing penlong lani ka creation, ka long ka benta ka bayar, ha ka ba ka jing start ka jing penlong ki long kita ki ba mayan, ki ba ublay ulabu, ha ukun benriu, ba udan kam ba unang syam, bat ba unang yui. Dan kamru bangin yai wat yakini ki balaburi. Namar habangi syam yaki kalong ka burom. Kaktiin ju blay ka proverb ka ba arpusan ka khot ka ba ar ka ongkum ni kalong ka burom yu blay ban buri ya ka nri ka burom kis im ban yet bha ya ka kam ublay ubat ya ki balaburi ki ba ka jingmut jongi ngimla ban syampang ya ki jing penlong dei kata ba ublay ulong mauhi ubat tip lut ba ubat syampang lut ya ki baro ki badap haka jing mayan kejong kebadan hauhi. Hoi, nakabenta jonga ba jongpi. Haka jingyat kam tam ki kun samla. Pidiyat ban yai wat ke jing puli ke jongpi. Kalong ke burom yaki achievement ke jongpi. Bangin wat bangin nang smutu bat ban batai yaki. Kumba ru kalong yaki nong yalam ki jongi barok. Laki long ki nong yalam hakenu ki benta ki feels ki jongki la kalong haka puri ki puti la kalong ka sanhima sima ba kanu ka benta ki nong yalam ru kalong ka burom haba ki yalam hakane ka jingwat bania bat ka jing batai bania jong ka jingtip bakila banio kadi kani ka banga bat mafi kalong ka jingkhot ublei yangi hoi da ka jing roi step ka jingtip ngin ngau thu rupat barabangit bi bala pendap yakini kijing penkut jong kaya jong kajing tu lupa ladang ipai ke kitab Daniel kalau nong bakhat ar ka dokhat ka basau ka ongkum ni henry me ko Daniel tu tap yaki kitin batu pendat laha ya ka kitab hadu ka por jong ka bakut ken bun kin long ki ban pet shani bat satai bat ka jingtip kan roi ni sung thu para bangit biit bakata ka jing syampang baka jingtip kala roi bha hakini kis post nam bat le si ngilaman ong kala kiu step ha bat kani kadi dak jong ka bakut jong ka por jong kaya u angel u try u la pentip hau Daniel u da ong baka por ka long ka bakut ka jingtip kan roi ni im sisya para bangit bi hakum kini ki por Henry hapdeng kani ka jing roi ka jing step jong ka jingtip ka bakali yang Pagkali yang ni kum ka balang bat mangi kum ki banget. Ngimla ban lait apa deng kini ki jing tenju syakini ki pang ki bat thamai haki ki bari ki bangia kendu haka jing im ki jongi menta. Ka jing kali kalong kumnu ke ngin jubab bat ngin sim bentamu hakini ki bon na kini ki jing kala dasisha ki long ki bakalan bat ki bajuat ru. Ngiat baro bakum ka balang kalong kata ka rigid ka nongrim ka jing shisha iwi Timothy kalau nong ka balai ka dokhat ka bakhatsan ka ongkum ni henry ladang atut ba mentip kumno ki briu ki deban le yala de hakayeng ublay ka balong ka balang jong ublay uba im ka rigid bat ka nongrim ka jing shisha namar kata ka jing khot jong ka jing shisha yanga bat yangi kum ki banget hakini ki sngi kalong ka baneng kong lakhot yangi lang baro bangin bat ban ai ya katakan nongrim jong ka jing shisha hakani ka perthei ka bamanga bat mapingim dikumno ka balang ka don kam ban jubab halor kini ki pang lani ngila ban ong kumno ba ka balang ka deiban address halor kini ki pang kalong ka badon kam haka juk ka banga bat mapingim kum ka nuksa ngan walama khabat jong pi da ka baburom katu kani kendiat ni im hakani ka juk jong kata kabangi ong ka juk jong artificial intelligence lani ke AI kabangi ong nganget niat tip baro bakani kadi ka jing pendan kam kita ki board computer hakabangi pendan kam ru ki mobile phone ki ba pentrai kam ban pensuk ya kaya ke yang ke jongi ki briu bat hadu ka rukom im ke jongi ru menta ngiken mau bakani kala sedang kat kum ke history nadu ki snem kat kandai spa san po ter bat hadu kini kisngi kendiat sepang kani ka AI lani ka artificial intelligence ka tre leng baki bor computer nganu mlaban batai lut ki don le si hang ni ki ba kham la ban sngu thu ba nrenga kwa yangi bangin sngu thu khendiat baki babun dang kani ka benta ki de ki bor computer ki ba
bun ki data ne kita ki jinglum ban yarap ban trekam ka AI ka long sibenta jo ka rukom im jongi menta nadu ki mobile phones ki bangidon ka jingtip ka jingja ka jingtip jong ka baryang ka met ka phat ka kwat ka khia bat hadu ka dayarap ru bangin simrai bat ngin sngu yaki kani kala yarap ban penbet ha ka tho ka taru ban kam stet yaka karukom kren ban buru ki ktien ki sur da ka bangi ai ru ki rai kam tam ka kwat ka khia ka jing syam jong ka jing pang bat hadu uput bangi lap baka ai ya ki dawai ayuru bangin pendon kam kani ka AI kala yarap ha ka industry ha ka education ha ka san himasima bat ka jing kela jong ka maryang dan ki bangi ong ka climate change ha ka jo ka porpat ki don ki benta ki baka kata ru lada ni pendon kam bakla yaki baka ailat ya ka thok ka syukur wat ki dur ki dar bat ki jing pen pie ki babun kum ka nuksa le sing laban ai hakaba ki kentien jing kren jong ki kemi ki pa la ban penbut ban pen thami ya ki khna ret haskul da ki briu ki bashim kabu bat ki bale ki kam sniu kum ki banget bat kum ka balang kani ka dawa yangi bangin khmi bania ya kani ki jingmen toy ha ka ju ka por kham tam ban sngu thu la ka ta ne em ya kata ka bangi ong aktin parang ka independent cognitive behavior ni kata ka jingmut jing perkhat ka balat lut ka ju briu ni ka ta ne mo ya kata ka akor ka buram ka long briu man briu ka bangi ong haktin parang ka ethics batru ya ka imlang salang bakini laki long mo kat kum ni ka mon ka ju blai ni persya ya ka mon ka jing kai ka ju blai kani ka thau ya ka jing ta persya jong ka jing im ka bakan jaman sim ka jing long tenrai ka ba shisha jong ka jing long kristan jong a bat jong phi bat ka nong rim jong ka balang bat kum ka hukum ka jong blai kum no ni sngo thu ban pendon kam yaki ka long ka jing kali yanga bat yangi ka wei pat ka nuksa ka jing kala ka long abangi phai chaka juk jong ka jing ya step hakaliang ka jing start jong ka kwat ka khia ne ka medical kum hakini ki sngi ka wei ni kita ka long ka bangi yo snow ya kata ka neural implant hakaba ya rap yo briu ubadon ka ding ko namar ka jing men saw ka jing sitom hakaliang ki thiet na ki nerves ka bangi ong da ka bangi bu dau tau kenja tiar ni kenja chips haka jabien ka jong briu ban penbet ya kita ka jing ko hot kini ki la long ka jing men to shibun bat ki long ru ki badon kam andre ka jing kali ka long pat kat nu ki long ki ba mentoy namar ki laban long shisha kita ki ban le se ki peniat ya kata ka jingmut jing perkhat jongi hak lengbak kini ki tiar ne ki chips hatu kini ki long mu persya ya ka jingbu ben ka jong blai da ka boburom ka don ru ka wei kumju haka juk ka ba imlang ka salang ka ba manga ban ma phi ngi im hakini ki por ki ba menta habangi osngo bangi tip haru ya kata ka jinga songkle para senrang bat para kenthei kabala jelei bha ka bangia tip ya ka kum kita ka LGBTQ+ kumbala sakiru dangsian hakane ka Olympic Games ha Paris kini ki kenhon kila penkesan bha ya ka identity ka jongki hakini ki por kat kum ka jing sngu thu pat hakaliang ka start science ka batai bet tang ya kani bakita ki deki XY but XX chromosome da kum wei pat kabatairu bakani ka jinglong ka day na kaktin parang ka baki ong ka genetics and gender identity ka gender aligned experience ni ka brain structure and function ka dayru kata ka hormonal influence kumjuru kata ka baki ong ka epigenetics environmental influence but multifactorial nature kaba habala batay lengkot ni laban ong kumni ka taubet ya ka adaptability nani ka jingpenlong jong u ni ka briu haba ulakha syakani ka perthai kini ki jingkela para bangi beiet kiwan nre kumno kaktin ka joblei ka batai hangi kendiat halor kani ngin sngotu tangkawei para bangi beiet bah ka jingpen long bangi puli ka kitab Genesis kulonong ka banengkong ka khot ka arpunyo ka ongkum ni kumta ublei ulathau yo briu hakadur jong uhi hakadur ublei ken ulathau yo u shinrang bat kenthei ulathau yaki da kumwei pat
Kani kalong ka jing hikai baka khatin ka jublay ka bangi day ban bha haki sngi ki banga ban mapingi em bangin sngo thu bangin hikai lemru haki yeng ki sem ki jongi namar ka don ka jingma ka bakrau kum bangi yu i ka balaja haki risep ni menta. Para bangi biit, habangi puson halor kini, kinuksa ki babun, liasi ki babun ki weipat. Henry ki jingkela ki babun. Kani ka jing slok hakani ka por ka long bangin kami ba. Ya kata ka jing start ka bau blay ula ai hau kun bendriu. Day kata ka jing start bakani ka perthai ka ai. Ka jing start na blay, pat ka jing start ka perthai, ka don bun ka jing ya per ngiatip. Larangi kami haki babun ki benta jong ka jing start perthai. Ka long hi kata ka bakenja perthai. Kiba long kata ka jing tip ka jing sngotu bat ka jing la ka jung brio bandon ru nakini ki bor halendet ki ber persya yu blay kiba don kita ki bor baman namar kimi ja ka jing bishni bat ka jing mento shimet bat ki bakut ka long ki ai ka jing ma ka jing kulmar bat ka dap da ki ki basniu ki bam ai jing hun katba habangi kimi pat sya ka jing start ka bawan na ublay ka ai ya kata ka jinglong babha ka bakhut ka badap da ka jing suk ka bajai jai ka bakloi ban yai sha bat ka badap da ka jing ai ai ki ba penmi ki long ki so ki babha klem kanu ka jing sha shiliang klem ka jing thok ka jing syukur henry ki badap do so jong ka jing shisha ka ktien ju blai ka kren shai halor ka ni ka benta la dangi pai ka shithi shu jacob ka lanong ka balai ka du khat lai du khat pra ka ongkum ni ngan pun puli we u start boy ba shampang apeng jong pi tu unda pen pau da ka jinglong ba bha jong u ya kita ki jingle uda jeb uda ka jing jam not ka jing start henrei la da pi don ka jing pi hun ka bak thang bat ka pen e sat ka do not jong pi wat yalam le persya ya ka jing shisha kani ka jing start kamlong kata ka bawan hiar na jong henrei ka ba kenja perthai ka ba kenja do ka ba kenja ksut ken namar habadon ka jing pihun bat ka jing penesat hang ta don ka jing hiwin bat ka jing le basniu baro henrei kata ka jing start ka bawan na jong ka long nengkong ka ba khut andakum ta ka ba suk ka ba sya jamnut ka ba nget e ka ba dap da ka jing isnei bat da ki so ki ba baha ki ba klem nyo shiliang khmat bat ka ba klem asam di usok ka hok la bet ha ka jing suk ya kita ki ba penyesuk namar kata para bangit biit kum ki ba nget ka thong la ni ka gul ka jongi ka dei ban long bangin pendon kam ya ka ni ka jing start bat ka jing tip ka ba kenja belai ha ka jing ya lenti ka jonga bat ka jong pi man ka sngi nama kidan ki jing shisha ki balaban kata shisha lengba ka influence jong ni ka jing start perthai kum ka nuksa ka banung kong ka long baka jing start perthai hi ha ka bakat du ka pen ken ria no ya ublay na ka jing im ka jonga bat ka jong pi bat ban pen bujli da ki ki ba pen long da ubriu bat le si ka long ha ka bangi mani blay thau yaki Rom iway arpulai ko ong habaki kren plan duman kila bakila long ki bastat kila man be no penban bat kila ya pli ya kaburom ke jong blay ubom put bat ibakum idur ijong ibriu baput bat ijong isim bat ijong gimrat basau kejat bat ijong ki ru ki bapar de kabaar kajing start perthai kan om penla yang ni bangin tip ni bangim ya syam markhmat bat ublay ubaim kasiti ke menengkong ki koren kelanong ke menengkong kada khat arpho bat arpoi ka ongkum ni hang nu ubastan hang nu unong tho hang nu ubaskunya sa nia jong kani ka perthai hatu ublay sim la pen bi ya ka jing start jong kani ka perthai namar bah ka jing start ublay kata ka perthai dala ka jing start kamsim la itu yu ublay ublay ula ibit da ka jing biet jong ka jing yalap ban pen im ya kita ki bangen kabalai ni day ban ya da ka jing sngoret hakmat ublay klem ka jing sarong wat lap deng ki achievement ka jonga ka jongi jong ka jing start perthai ka jongi iwe koren lai khat fra arpho ko ong wat ai ba unu nuru un syukur no eladi da unu nuru na deng jong pi utharai yaladi bu long ba start akani ka perthai tu unlong uba biet knang bo unlong uba start namar kata ka jing start jong ni ka perthai kalong ka jing biet hau blai namar la tho
kem ya ki ba start haka but sianti jong ki hi patru u try u itu ya ka jing sat nya jong kita ki ba start ba ki long ki ba thala para bangit bien lemah kini ki katu kat ni ki jing perkhat bangi tip bat bangi yo ya ki ni ki jing mentoy haka jing im ka jonga ka jong pi lembah ni ka start science but technology ka jing khot yang ni kum ki banget mentah hakini ki sngi ka long bangi don kam bangin pendem hakmat kading pena ujisu man laki benta jong ke jing im ke jongi da ka mensim ke jing sngurit hakmat ublei hakaba ublei lengba ke jing pensyat bor ke jong u un pendon kam yanga bat ya piru le se haki jing start ke jing tip ki ba wat niat yakini ki sngi kat kum ke jing shisha jong ka ktin ke jong ublei ka ba ublei hi ula ai la lut yangi kat kum ke sap ke talent ke ba ula ai kerpang ya pi bat yanga halaki jong ki benta ke jing im ke jongi namar kata ke ei ke badan kam bat ke badawa yanga bat ya pi hagini ki sngi kalong bangin pan na ublei haka jing ya lenti ke jongi man ke sngi ke badan kong kalong bangin ya bat pediang da kabor ke ba ublei lengba ki jing duai ki jongi ba un pensyai hangi habangi yo i bagadan ke jing sngoper bat ngin kloi ru ban pediang habaki wal kinu ki jing kela ki wan laki long ki baki walam ya ka jing pha bat ki walam ru ka jing kerku ya ki para beri baro ki ba ublei hi ula penlong namar kata ka siti ka banang kong koren ka lanong ka bakhat ar ka dekhot ka basipau ka ong itu ki kentin bat how way pat ka jing ya penya pher ya ki mensim ka ba kedau bat ka mamut ka long kum ki banget jong ublei u ai hangi ya kata ka bor lengba u mensim ba khut bangila ban simrai kum ki khun kristan kum kita ki ba iu perthai bat bangi dei ban long kat kum ka jingyat ka ba kanjam sim kum ubriu ne kum ka kanhun kum ka balang ne kum ki banget bangin ni wat bangin sngotu ngin bun ya ka mon ka jong ublei haki por baro ka ba ar lengba ka kitab Isaiah arpufra ka dekhot ka ba arpun riu ka ba ong namar ublei jong u yalam ya u haka ba dei u hikai de ya u ka khot yangi syakata ka jing san bat ka jing renti grow and be disciplined ngin shim haladi shimet dala ka donut baro ba ublei udang yai trei ka jing im jongi da ka jing start blei ka jong u what happening gini ka jing kela bat ka jing tunjuk ru udah kular ru bodoong wat ki ku slai na ka donut jong pi tunget pi ha ublei tunget hangaru yones khatsau ka dekhot ka banengkong ka bangiat tip baro kabalai ni dei banang yai keli yai wat bania ya kita ki thmei jong ka jing thmu baro da ka mensim jong ka jing it ba ka jing ya burom mar keliang habang i wat nganget kum ki nong pulie ki kena pulie ki wat ni dei ban wat bania ya ki thmei ki jong ka bat da ka mensim jong ka jing ya it ka jing ya burom mar keliang kat kum ka jing hikai ka jong ublei kum ju ru ngi dei ban bu ki put haka jing ya da habangi priang yaki bat ngi kmi bania ru kat kum ka bor ka ding pna uji sukris baula pen pau namar ka jing sya ka jong u na ka benta ki pop jonga ba jongi ki balong ka an ka jong ublei ki badei ka jing shisha ka jing ai ublei hangi ka basau bat kata kalong lengba ka kitab Isaiah ka lanong ka ba arpufra ka dekhot ka ba arp kendai ka ba ong kaniru kami na utrai ki pat ubapla haka jing sla ubakrau haka jing stan ka khot yanga bat yangi bangin sngotu badan shibun bangi dang dei ban yai puson haka bangin wat yaki ki haka ni ka jing ya lenti ka jongi haka ban wanra ya ka jing bha ban pet kat kum ki jing don kam bat ban ai ru yangi ka jing yarap bangin pelat ya ki jing klem dale persya ya ke jing penlong ba ke jing bu ke jong ublei da ka bangia burom mar keliang ha ka jing long khut bat bangin trei syakaban ai kinu klem da no shiliang ha ka jing sela ka ba phla bat ka ba krau ka ba wan na ublei jongi ha ka tin pareng ki ong God is wonderful in counsel and excellent in wisdom. God is wonderful in counsel and excellent in wisdom. Ngidon ublei ubakum uta. Kapkitin ngala persang man
kelas ka tin khasi ka ba ong u try u ba phla ka jing sla u ba khrau haka jing start. God is wonderful in counsel and excellent in wisdom. Namar kata unong ruai shemen sim uong. Men sim jonga watlet shania ha ki thala jong perthei. Menu ngim ju kendu uban rengkat bat ublei. Kading pna haulum Calvary. Kapen pau hanga bat hapi ke jing ya lenti ke jongi. Baka jing bishar ke jong ublei kalong kata kabalatho. Bat kajing ai ke jong u kalong kabati kena haka jing ya lenti ke jongi ke jing im ke jongi ublei un kerku na ka benta ka burom ke jong u amen ngni phai shu blei ke jing duai tribe of hangi ai ngo yemi ke ni ka por ke ni ka klip man ai ngo yemi ba mala pen sngo ye ka tin ka ba wan ka khet ke jong me apeng ke jing klot jung shakri uboret u jong me ndrei ni duai ba men kerku ya kini ki kubor ka ba mala pen sngo preng jongi kanu ka bor ya ka jing im ka jongi iwei pe iwei habang in mi no na kini ka yeng ka ba kantang ka jong me ngin lech ka jong ki yeng ki sem ki kam ki duk ki jongi ni duai ya ka jing lam ka jing pechat bor ka jong me ha ka jing im ka jongi bangin sngo thu bangin wat ya ka khmat ka jong me ho ni ai ngo ya me ya ka jing start ka jing shampang ka ba mala ai hangi bakum ka perthei ka bangilai kiu ban ya stet kum ni rengi duai ya ka jing lam ka jong me kum ki banghet bangin sngo thu ya ka nu ka ba bha bat ka nu ka bam dei ban priang atrai bangin yo ka jing start ka jing shampang ha ka jing im ki jongi bat ngim tip shisha try sakat nu ki e pat ki wei pat ki jing kala ki laban wan ha ka jing im ki jongi ka ba man ka sngi kini ki sngi ki por rengi duai ba men tap ingi da ka snam ka ba tu na lum Calvary ka jong me man ya da yangi kum ki khun ki jong me kum ki banget kum ki pat lang ki jong me la ka jong ka balang ha ki ram pe yeng ki jongi man ya da ni na ki nu ki basniu bangin ang la ban yo ya ka jing start ka ba jing shampang ka ba wan na ka khet ka jong me namar ka tin ka jong me ka ong ablei la unu nuru ukwa ya ka jing start ni pan na me ka Jacob iwe de khat basan ngin wat na me ablei ba me hi man ai ka ta ka jing start bangin la ban sngo thu namar kam don ka nu ba kham palat ka jing start jong ni ka perthei ka ba kham palat ban ka jing start ka jong me ablei kani ka long ka jing shisha nadu ka mariang ka bangi im ablei nadu ke jing im ke jongi ke jing tip ke jing la ke jongi nadu ki khot met ke jongi nadu ki e ki baret tam ki badana ki met ke jongi ru ki long ki badat tip dami ablei yarap yangi bangin sngo thu bangin long ki briu ki bacanai ki briu ki bakar pang ki bamela thau yangi ablei bangin ang la ban ya ke jing im ke jongi ki baman kasgi mani ai pendon burom yami nama medon ka jing thmu ka bakrau ka plan ba ka purpose ya ka jing im ke jongi iwe pe iwe kum ki banget ablai ha ka jing ya lenti ke jongi ka ni ka slakhando bangin long ki bajanai ban kot ka takari ka jing kular ka ba mela pen kre na mata jongi kum ki banget ka ta ka sngi ka por ka ba men wan shao no yangi na ka ni ka perthei kerkhu ya la ka jong ka balang kerkhu ya nuru ki nong shara ki pastor ki temen basan ki khot committee balang iwe pe iwe du khot jong ka balang bangin ang ya ka jing im ke jongi bani ai pendon burom yami ka burom ka jingu ka long shami ablei teng jisu trangi pan amen nila poi shakaban penwai no ikani ka por jong jing shakri ka jingi ublei mla khlam da ai ngu ublei nang kong ka jing don kat ka jong u na du ka pasdang hadu ka bawai no bat kham tam ya ka khubor ka tin ka jong u bat kum juru ngai khublei nadu ki pastor kita men masan kita khot committee balang ki long pa ki long mi bat baro ipi iwe bada don rakat hakni ka por ki jing shakri tungin mi na ka di ka jaka nakat lem ka jing kerkhu ka jong blai bangin ang la bani ai ya chaprang ki jing im ki jongi da ka jing kerkhu ka jing penchat bor ka jong blai haki por baro ini penwai no ka ni ka jing shakri ka jongi da ka bangi rwai ka jing rwai ka ba life spa ar khundai bat life spa ar punyon na ko jing rwai ka ba rim ka jing trang yau blai men sim jonga wat lit shania haki thala jong perthei menu ngim ju kendu uban rengkat bat ublei pet shashua shen panyo shaladi hi pat hadin balakut kini jing ruai ngan sumha ban kerpat i pastor bedan pleng jungi kini ka por pastor pi maulong in sumha ban bu jing duai lang kon ban light ru da ka jing kerku ban wai ka jing ruai ka ba life spa ar khandai ba life spa ar panyo Men sim
rayangan pen gloy kenran pen gloy kenran ngana in yame. Tolong ni wai. Ngai ngoi ame ablay lamba chini kapor. Jong kacing mani kani kayeng kabakan tang kacong. Melakar ku ya kawai pakawai kabenta kabangela yo on pendap lamba jong ni kanok pha jong ni kaski. Pani ngets kam kan ra bikin long kam kicing ubi ke ba me man shem soha. Panangkar ku ru yang i akabangenang ya i kani kan tinang ni chakman. Ngai ngoi ame ka kan ra lamba kani ka khobor kabangi yo sngo no shakri jong me. Kabapan kan mau. Ba me melat hawi ke ibaro. Bat me bat haladi ka kan ra ya ka bor sencha. Dan shibon ke ba mangi ki breu nginum la man sngo tho ba ban shempang nama ba me melong ba shempang wa ba sta ban nginum la man kot bor bar ban yanu jor la de kan rat bat me anda yarap ingi kan rat bingin dan tang man sim jo jing sngo ka man sim jo jing sngo ret bangin priang ye kini ki kai baro bat bangin le kamen ru kan rat kat bangin ang em hasla jo ka partai kerku nam tau shakri u jang me nangker ku yu hakam ga ba utrai bat kam tam ha jung ikut kor jung u ka kam hapo ala ka palang bat ker khuru ya ka yinga sem ba shitili kan long ka wei ba ka ta hi kan long ka bor na kam ta jung ki ba kinang la man shakri ya me ha ki por baro ker khu yang ilang baro mit khot jung ka palang ki badon lung ba jung ni ka por ba ya ba ngan sami ru na kan ni ka jing sem ga bathiang tos ngo ko kan ra di ka jing doi ha ni ka por dama bru ya ki pop ka jung ni doi pan ni ne baro kring jung jisu rengkat berkajingit ba kajang boleh kupa kajing ayai kajang Jesus Christ lama kajing selok kajang umat sim ko ini kajing kerku jang kilai hawai kilor kat balaka balang ngajang me lamru berkirungai hang ne bat kelang satla ka partai menta bat syeduk ki pamjukut amen.